Kublayapi hiway pa iway ha ka neka sinikong ka apologetic pateng na amen faithful and true perman ka sinikong ni wanra shapi ya ka neka apologetic pateng pat mata ka singi kire syapang ka jinglong lengdo pada ka jingkot ya kerteng ya kileng do soblay ha po ka balang Katolik kidon kibaong ka Bible ka ong bangi barok ngilong kileng do. Ngi barok menta ngiyok benta lang haka jinglong leng do ba salansar jong Chris. Kata kamut kamdon ka keredan hapedeng ki riunget ya kaba lapen klat kerpang ha kebalang. Kejemut jong kene kejingkeli kalong ba barok ngilong ki leng do. Terbalik enda don kerpang kita kiken hun jong kileng do. Lengkot ka jemut jong kene ka jingkeli lene kita ka pang sing dong pang wo ya ka jing don jong kileng do Katolik hapo ka jing don jong kileng do Katolik. Ka jupap ya kene ka jingkeli lene kene ka jing kentok lene ka jing wo. Kalong ke Bible ka hikai ba ka don kum kata ka kerdan jinglong lengdo ka jinglong lengdo soblay jingdon jong ki bishop jingdon jong ki deacon ya ki ba kamtam ya ki lengdo ba ki bishop ngi ong ka pareng da ka ka ketien ngi ong clergy ya ka ba lapen kerpang ya ka ne ka kerdan hapo ka balang ka badon dan ia kebangi layo napdeng jong kipai riungai jong kebalang. Par kalong ru kajing kedau ya kajing trekam jong killing dot soblay. Dan priestly function. Kajing long leng dot soblay kumbangi tip menta. Kam syam ladai kapang balaya keren kerpang barabor hakajutang watumai. Henry ya kane laban batai. Na kaliang jong kajing roy ha katamay jinget. Lene ka development in doctrine, Christian doctrine. Ha kisngi badang sedang jong kaniam Kristan. Kidon kato katne ki ya kiba lasngo tu bakilong tangkum ki jing sedang. Lene kum ki shenrong bapenlong ya kaniam Kristan. Kene kalong ka ba sisya hakabaya day bat kiwe pat ki tmei jinget alane doktrin ya kiba lapriang da barok ki Kristan. Kum ka Trinity bakoi. Bat ka jingdon jong ka pop tenrai hangi. Ya kini na du basdang jong ka balang om syam ladon ki jing ekren. Alor kini ki arteli ka Trinity bat ka pop tenrai. Ya ka kanon jong ki kitab ha ka Bible. La simpor hadu saus pa snem. Hadu bakin dalong ki pas kem ki berhenti ber ki babej pura kumbangi syam ngi lap menta. Syusyuk ladon ka jinga terkonia. Baka jinglong leng do ka dei ka benta. Ya ka ba om syam la ya keren tan ha ka balang Kristan baningkong. Namar kam syam pat syam la klat pura nakaniam ju. Dari pulih ki lenong jong ka kam jong ki apostol pensa syam ya kane. Namar kata ya kabor ka ikhtiar jong kiling do ju hak itu ki por barang selan jong ka balang lah ya pediang. Ka kam jong ki apostol nong ka ar kot sap hundriu ka batai syapang ki Kristan Jerusalem kumne man kasngi kelaya kendulang haka tempel. Bat kila penlong ke jingkiriak kepu haman kitliu ying. Pi yang ne ompat don kaying mani Kristan akan ekapor. Tiki ya kendulang ha tempel. Kita nya priang ya ke jinglong leng do jong kaniam ju. Bagi penlong ya ke jingkiriak kepu. Tangkane ti kam don
Hakiju. Dara ke kenhun Kristan ke banding kong. Kejing kediak kepu haman laki tliu yeng. Pada kitu kiba ngej hau Jisu barakot. Kiba don hakaju kenhun rengkar bat ki senran ki apostol jeng Jisu. Kitu kilong yeng. Bat syak kitu kilong yeng kili penlong ya kene kajing kediak kepu. Nak takadaw la thok na kaktian. Haman ki tliu yeng. Paulus apostol. Uladang terwa jeng terwa hakatempel hakisnam san pupra. Yang panggil aban siam kam apostol nong keba arpuwe dekot arpundriu. Udang pediang ya ki ikhtiar jong uleng do orang ba jong kiju. Ula batai lade. Sepang ya lade. Ulong uparisi. Ya panggil siam kam apostol kalau nong keba arpulai dekot san adu undriu. Bad ular ke ya kisngi kraun yam jong kiju. Hakam apostol arpau dekot undriu. Henry la ban siam ya kisaki jong ke jing long leng do Kristan haka Bible. Ha ke jing kawai mit bakadu. U Jisu ula pensiat haki senran jong u. Ya ke jing ken mau kabalong ka pedeng jong kariti le niam lene liturgi lene ong yaka ka mas. Haka paradon ke jing pen kentang ya ukpu bat kawan. Kumai siam ha Lukas ngan page ikan ni Lukas arpuar. Ngin pule ikan ni Lukas arpuar kot kebakat kentai. Nangta ulai sim ya ukpu ulai aingo ya ublei ulai kedia abad ulai ai haki uda ong. Kane kalong kamet jenga. Ya kepala IT na kepentai jong pi. Tole ya kane ban ken mau yanga. Baik Jisu lop tha ya ki ban le. Ya kata keba ula le. Ha kamit kawai bakadu. Banduk ken mau ya u. U Paulus lese unjien dalalong ukongsan jong kata kariti le niam Eucharis. Hakam apostol long keba arpau dekot keba kadway. Kam apostol arpau kadway. Dengan ya pule ya kane. Kam suk arpau kadway keong nang ta ula leit biang shaneng. Ula kedia kepu pat ula bam. Tumut hang ni unlong let's say kongsan. Ni kumong ong menta uleng dok uba nung dok seblei uba kenya lung dok seblei uba long ukongsan ula kenya ula kedia kepu. Kene kaktin kenyaru suki-suki kawan mo sacrifice. The Eucharistic sacrifice. Kene kawan hadin. The development of doctrine. Makmal ong mene. Nadu badang sedang. Kim kampat wan dur bah ka rukom. Leniam tekerkom pendep ya ke bu Jisu ulap tha. Dikini kiju ki senran kilalong kinomuna jong kejing im kiling tok. Kibala IT yalade pura haublei kejing pendep pura ya kejing khot jong ki. U Jisu ula jit bad ula thung ya ki bad kilak lalong ki lok jong u. Kumpang siam ha kejing tok berkuat aga gospel kat kung ya anis long khat san hadu kan riu. Walang tang ma u no hikai bad u kenrat jong ki. Kumang siam ya kejing atu kana ha gospel kat kung Matius long riu kot apusau. Wah tu kapor kini ki lenong san riu nyau jong kat kung Matius. Kedi kejing atu ya kejing hikai jong Jisu halor ulum. Kam siam ladon kejing paidin ha kejing syakri jongki lene ha ministry jongki. Kumang siam ha Lukas kendai. Lukas kendai. Ngan pule ya pi kene Lukas kendai. Lukas kendai dekat Ndrupuar mo. Dekat Ndrupuar ka ong kumne.
Jisu la ong hau. Ta uba sedang ban lur. Bat uba nang kertiang din. Umlong uba bit ya kahima ublay. Tumut kini ki senran jong Jisu ru. Wei bagi la buat di Jisu. Ban long kum ki leng do. Kat kum jing long leng do jong uhi. Di kim sim la pai din wei ba ki la ai tilut ya la de. Bat la kwat ya ki barok. Sya kajing ai tilut papura. Kabakentup wat ban ino ya kajing don jing em. But wat ya ka yeng ka sem chung kiru. Ni siam ikine ni pule ha ki gospel, atri gospel. Matius sau arpu ar ni pule ya kane. Matius sau arpu ar kebakeren sepang kene kajing ino berkajing kot ya ki berkajing buat chung ki senran. Ya u Jisu. Markum ta kila ino ya kaling bat ya la ukpa. Bat kila buat ya u Jisu. Bat kila ino narong syadong. Ya kaying kasem. Ya kata kajing trei kajing kata jong ki. Nang ta Matius piang kat kendai ar punyau ke ong kumne. Kat kendai ar punyau. Teu Petrus ulakem ketien. Hakmi ingla ino lut ban bud yame. Hakmi ngi la ino lut ban bud yame. Mut kini ki balong lengdok ki la ino lut ya ki brok khoi ban bud ya Jisu. Tugum juru ha Lukas kat sau ar pun riu. Keneru ka keren sepang kene kaju kapang. Kat sau ar pun riu. Jaru bawan sanga umla ban long usenran jonga lemdau isi ialau kupa bat ialah ka kemi ialah ka tengah bat ialah ki kun ialah ki henmen para bat ialah dehi yang ne ka don ru sa kowe ke jinglen la de uleng do senran ude ban piang ye ki jing bat ki jing du no bat ban piam ya ke jinglen la de Kebangi siam ruha ki dekat naga gospel ku Matius nong pra dekat kat kendai bat arpo bale nong sipau dekat lai pra bat terte don ki weiru ki benta. Nota ban pediang ru ya ke jing im klem kurim ban long ki pasoti. Dene ke jing im celibacy. Naka benta ke jing pelai jing mut bom don jing pentut ban buat tang ya utrai. Ha Matius kat kendai Matius kat kendai kene ngidon kamban pule. Matius kat kendai ke ong kumne. Napa sedang jung kene. Napa don kiba omla bania poika namar lakaya ki kumta. Don ki weipat namar ki briu ki lapenlong ya ki kumta. Don sa ki weipat ki bom ya poika nakabenta kahima ublay. Don sa ki weipat ki bom ya poika nakabenta kahima ublay. Ki bom sim ki ba im klem kurim ki bom sim ya kajing kentiu kurim ban im soti ban im marway klem tengah nakabenta kahima ublay. Kene kami nak kasuntur jung Jisu hi. Om de kajing tau jong ka balang Katolik. Hang ni ha ka Bible ru ka long kumta. Ngan sim ru na ka we ka Bible hang ni ka Bible. Kalau penmi ka Bible Society of India. Nang ne ru ngan pule kat kendai kat ar mo kat kendai kat ar. Te ke jing tho hang ne ko ongkum ne nabadon ki yunak ya ki balakha kumta na ka kpo ka kemi don ki yunak ru ya ki bala penlong yunak da ki briu don ki yunak ru ki bala penlong yunak yala de na ka panta ka hima ki bineng kane ka Bible ka ongkum ta de Yunak kemut ki ba penlong yelade ki bom la ban syong kurim.
Reki long ki bala ban syong kurim, lara ki syong kurim, kin sayok kun ki yok ti. Reki penlong i lade ki yunak, mut ki bam la ban syong kurim, mo ki ong yunak. Ti, kumta. Ti kene ke Bible ro ko ong kumjuk kumta. Ti gitu ngasim kenang kene ke Bible, ba pindup sutu ya ka jingmut, jong kata ka jinglong, per jingdon, jong kileng do, hakabalang Katolik. Nata u Paulus ru Ukran sepang kene. Ka jing bom ya poi kha na ka banta ka himau blei, haka siti jong u, sya kinong kurin, ka siti banikong jong u sya kinong kurin, kalong ka pa nyau, kalong ka pa nyau, kedekat nyau, haduk kendai, dengan pule kumne, ngada kwa ba ma pi baro pindaya long kumanga. Laka tar uwe pa uwe udan laka jing ai na ublei. Uwe kane uwe pat katai. Ya kito ki pompat syong kurim bat ya kiriu kentei ngadon kane ban ong. Kan jenda bha lada kisak kumba kilong. Kumba long mangaru. Handrei lada kim la sya kin ya poi kha. La bakin ya poi kha ban ya kaba kin streu sangsat. Di hang ni Ukran sepang kumbalong mangaru kumut u Paulus apostol syam lalong ubreu ubadon kurim nene badon tengah ulalong marwei na ubam syam lasim yaka jingkintiu kurim naka panta kahima ublei kenang ba undubla ban penlei jingmut bha kumta ti nomar rangi pule susu yakane hakane kejuk kelenong hi jong kene ke siti ma hakane kejuk ke siti ma ula kren sepang kane ka jing long soti bat kumno ba u to kumne hakine ki dekat arpun reu arpun nyau terter kutok kumne kan pule kene ki lai puar nganjin dalakwa bapin light na ki jingku slai ubom don tengah upen lai jingmut aki kam jong utrai kias ngau e buang ubom don tengah upen lai jingmut aki kam jong utrai u khuslai kumno ban pensku bahaya utrai Hendrai ubadon tengah, ubun kam kat ba dawa kane ke pertei, bat ulut por ha ke papen sengubha ialah kat tengah. Kata ke dijengmut, ruji su utip syai ya kane. Utip syai ya kane. Nak kedau, ulah keren syapang ke jinglong soti, ke jing bom poi jing ya kentiu kurim. Nak panta ke hima jong blei. Dia kejing long jong kejing don kiling do ha kabalang Katolik Kristen Katolik kamdei kebala su tau rekit kebala tho uru ha ka Bible dia kalong kebai sisa lese ngan pule biang nakane ka Bible bapen mi ka Bible Society of India nakane ka ju ka city jong Paulus syakinong kurin ya katu ka ju mo artiliki jentok tu kan nyau aduk kendai ni kena kejuk kelenong ngan pule namar ngadamon bagi beri barok kinlong kum ngahi henrei uwei po uwei udon kajing aibor la kajong hi na ublei uwei da kumne bat uwei pat da kumtai nga ong te hakita ki baklem syong kurim pat hakiriu kentei kabahaya ki lada ki sak kum nga henrei lada kim don bor halor lade to kin ya syong kurim no namar kalong kambaha ban syong kurim ban ya ka ban ing no na ke jingkwa nangta dekat lai puar te ngamon ba pinlong ki ba klem jingku slai uta ubam syong kurim uyai penlai jingmut syapang kita ki e ru ki jong utrai ya sengau kumno unyo
pensngubha ya utrai. Henry uta ubala syong kurim, uyai penlai jengmut syapang kita ki eiru ki jong ka perthei. Kumno unyo pensngubha ya laka tengah. Kumjuru ukren sa syapang ka tengah kini dekat ki banbut. Ti kene ka jeng don jeng kiling do don ha ka Bible. Artili ki jakang alapin iapi. Atau Matius kat kandai kat ar, pakai Steven Kong jong Paulus ya kinong kurin, orang banyau kandai bad kat lai pu ar, lai pu lai. Dia kini kila syakri ya kamat ukris. Kembara tho Paulus Steven Kong biang ya kinong kurin long kebalai kat san, long kandai kat kandai, kasih tiba ar ya ki kurin long kepasau kat san. Dia singin pulia kawai nak kini. Kerana kasih baar ki korin, siti baar ki korin, kalau nong ke basau, dekat san. Kan pulai api kene. Ngim yalap setia yalade, raya Kristus Jisu kumutrai. Bat yalade kum kisakri jong u nakabentau Jisu. Kisakri, kilong, ki syakri. Syakri, nak kepenta, utrai. Ban penpau ya kaburam, ukris. Ngimialap ialade. Wang. Hendrai ya ukris, kum utrai. Badilade kum ki syakri jong pi, nak kepentau Jisu. Syakri jong pi, kemudian ya kabalang. Kilong ki syakri jong kabalang. Kabalang kamet ukris. Bat kilalong kinong sam ya ki sakramen. Kataru. Kinong sam ya ki sakramen. Jadi pai syaka siti benikong. Jong korin long kapasau kat iwe. Kibriu kidei banyau yangi kum kinong tray ukris. Kinong sam bat kinong batai ya kijing mayau blay. Kijing mayau blay mut ki sakramen ki bangi don. Ngan pule ya kenir ngan pule lang nang ne. Ban penjok sengau ya pi. Pi ki pas ngap, mar ngati bomde tangki Katolik, ki pas ngap, ki bomde Katolik ki ngap, kadau ngap pule nang ne. To bri unyau yangi kumta kum ki syakri ukris, pat ki sordar ki jingmayan jong blay. The steward of the mysteries of God. Ki sordar ki jingmayan, ki jong blay. Katrai mjudon babatai pi kam tam ki bomde Katolik. Kata ki jingmayan jong blay. Kebang ngi ong ngi don haki sakramen. Ngi yo mat ya kita haki sakramen. Ngi don nyo teli ki sakramen. Dia kini ki jingmayan ki jong blay ki don hangta. Dia kini kiling do ki sordar. Jong kini ki jingmayan. Kilong ki syakri. Dia berkata, di kini di benlong bapen syai bahaya pi, syapang ke jinglong, ke jingdon, jong kiling dok. Nang tak sakwe pat kakam jong kiling dok. Bangila ban siam. Nak kasih ti jong Jakob. Kalau nong kebasan ke dekat ke ba kat saw. Siti jong Jakob. Ngin pule, nakaner ngin pule, kenang bangin dup. Syai bat sengutu san kat saw ngan pule ya pi. Don mano upapang hapedeng jong pi, ton kot ikitemen kisan jong kebalang. Hani kitemen kisan, kipron kam. Ya kini kaketien ningkong hak kepaslang jong kebalang. Kipron kam, ketien kitemen kisan jong kebalang. Mentah ngiong yaki kileng dok soblay, ngiong yaki ki bishop. Kini kitemen kisan. Ti, kane. Nata, ya kene ke jinglong nong sam jinglong sordar ke jingmayan jung blay ha Matius arfu praru ngisem ya kene de ha kene ka arfu pra jong Matius lay kene ke bau Jisu hi ulaong mo kene ka sici jong Paulus ubala tho re ka arfu pra Matius arfu pra de Jisu hi balaong Kelek namar kata segi jaj penriu baro, batu penlong yaki kesenran junga, penbaptis yaki hakerteng kupa ukun, bat umen sim bakui.
kata kada jing pa nakaneru nakadkoru sami ya kaktin apostol kemut ikibala pa de kumta kini sakhi na ka Bible hi kadon ya ka jing long lendo Barcelona sar jong ka jing turwa jing kenya kebala sapriang haman laki jaka hakipor jong ka jutang pathmai lai thu lupa ha Isaya lonong arpun riu khat pra bat arpuwe bat u noi thu lupa Malaki iwe khatwe tu ngine pule yakine man kham shai ni pule yakine Isaya ni pule shwa Isaya kolong ka arpun ripun riu tang sa pule sana u Malaki ni pule yakane ngindup ya shai barok ma ngindup ya shai ya ke ba don ha ka Bible pada ke bangi shu tharai bangi tip naba kane Isaya ripun riu khatpra naba ngatip ya ki kam bat ki cing perkhat jungki ngawan ban lumlang ya ki jaj pen riu ki ba kren harukom ki ktin ki thlit kin sawan ban yu ihi ya kaburam jonga kin sawan ban yu ihi ya kaburam jonga keba arpuwe ya ki kato kanengot naki ngan sapun long ki lingdok ya sngau ya ki kato kanengot naki ngan sapun long ya ki lingdok bat ki lebi ong utrai lai tu lupa ha kitab saya ndong itu lupa ya ka jing don jong ki lingdok ha ka balang Kristan hadin jong ke jing wan jong Jisu blaben shet ya ka kam jing leng dok hakitu ki senran ki jong uban peteng ya ka jing kenya uleng dok ba ulas sedang ha ulum Kalbari ka jing kenya jong ke jutang ka bathmai na ta Malaki ru kitab bakhadu jong kinang itu lupa Malaki iwe Malaki iwe khatwe ni iwe khatwe ka thok mne naba nadu bami kasngi hadu basep kasngi ka kerteng jonga kalong ka bakrau hapdeng ki jaj benriu pataman la ka jaka la terwajing ubi pakai jing kenya bakhuj ha kerteng jonga naba ka kerteng jonga kalong ka bakrau hapdeng ki jaj benriu ong utrai ki pai ka kerteng jonga kalong ka bakrau hapdeng ki jaj benriu Kemudian, hendak kini ki apostol kelalik jalap keleng ki jaka jong ka pertei kaladon kaniam Kristan. Habadan kaniam Kristan kaladon kani kariti lek niam Eucharis. Bagi senran ki apostol ki nata kina babut haki yaki ni ong ki senran jong ki apostol. Kini ru kilong kita inong penbenta ya kata ka jinglong lengdok jong Jisu. But haman lagi jaka nadu bami kasngi hadu basep kasngi ki jaka jong ka pertei kadon kani kejing terua jin kenya jong kilengdo kejing sam yakini kejing maya jong ublei na ka we ke jaka namar kasngi kami na mengi kaya ter ka sepsha sepngi patkum taru ka jingdon jong kejing kenya jong ka yuk haris bukuj kejing penmentai kejing kenya jong Jisu halor keding pena ban pelaj im yangi nadu basep kasngi mut ki jakai bedan sapang mingi ki penlong ningkong nang takayat kapor mo kumta tingi tip ya kerkom ken por kejing per jong ki jaka bedan hamingi bat kano kanta ya per na ki jaka bedan hasep ngi di kumtaru kene ka long kata ka jing kenya bakhuj ha ka kerteng jonga naba ka kerteng jonga ka long ka bakrau hapdeng ki jaj benriu ong utrai ki pai tin mar kata don ha Bible ka jing long lengdok omdei basu lasu penkerpang ki Katolik omdei kumta ki Protestan teng ki kedau ya ka siti ben kong Petrus long ba ar khot san pat ka khandai ya pangi la ban siam ru ha ka
kitab jing penpau kalong kebenikong dekat riu bat lenong basan dekat spau bat lenong arpau dekat riu dak kapaki sim ba baro ki Kristan ki long kiling do nomor kata ka kam jing syakri jong leng do ya kaba la pen kerpang Henry Petrus wala sot na ka Exodus lenong kepakat kendai dekat riu pin salong ka hima jong kiling do bat ka jaj ben riu ke bakoi ha Exodus kat kendai riu thok kum ta pin salong ka hima jong kiling do bat ka jaj ben riu bakoi kane ke jin thok kan omut ba om shem ladon ka jing long len do hapdeng ki Hebrew hendai nomor halipitikus tak apa sai kiladon kata ka kan hun ba kerpang jong kiling do ha ka jing sisya ha kan ne ka ju kalenong arsin ladon ke jing punya per pedeng kiling do bat ki paiba Exodus kat kendai arpuwei bat arpusau Exodus ingin ya pule kam sai ini pule nak ni Exodus kat kendai arpuwei du arpusau ni pule nak bantai jong pi utrai ulong hamoses kiret maham ya ki paiba yo kitur lengba ban pe yo utrai bat yo bun naki kisuyap ya kileng do ki bawan sejan utrai pha bakin pin khuj ilade yo utrai u phai bitar seki pechang ne don ar mo hang ne kileng do ki paiba yang ne bai ya ki paiba amsha wade kileng do ru ki de pin khuj swai lade de don hang ne ka jing pin kerpang ya kileng do ka jutang borim kitab Exodus longkat kendai dekat ke arpuwe du arpusau kumta ka kam don ke jing sngote ban batai kini ka tin kileng do haba la syam ha ka jing tho jong u Petrus ka Stephen kong jong u long ba ar dekat san ban mut ki briu ki balajit ka jaj ben riu ba khoi kani kalong ka pasai ha ka phang tho lan ha context ha bro ar teli ki jin tho ka jing su thu jong ki jin kenya men sim ka balong ka jing nge ka jing yaro ka jing ai lem ya ki wei ka dei ya baro ki Kristan ka dei ya baro ki Kristan we ka ni ka ba ya tho hang tu ya ka bala sim ya ka konteks hang tu ti ba ngila ban sim ru reference ya ka ni ka siti se Filipi ka long ka ba ar khat khat nyo ya kan er ngan penpule ya pi sti se ki Filipi kalau nong ka ba ar kot khat niau kilong ka don kam bangin tip ya kini to ka ba khan yo kong wat lada ya ka jing im jonga en suit halor ka jing knya jong ka jing nge jong pi ngas ngo bahaya kata ban ngasat kemen kat bat pi baro ke jing sam yala de na ka banta ki we kumta te le sing an puleru na ka siti se ki Hebrew kan pat lonong ka bakhat lai siti se ki Hebrew lonong ka bakhat lai ke khat san bat khat driu dau jisu namar kata tongin ya terwa klemput ya ke jing kenya jing ya ro au blei jing kenya jing ya ro ni kum kiri pa ni la ban yo bentalang ha kani ka jing long leng do jong ki leng do so blei dak ini ki jing kenya jing ya ro hau blei ka balong uso jong karmiang sentur ki ba plai ya kerteng jong u bat wat klet ya ke jing sebun ber ke jing e namar da ke jing kenya ki ba kum kita lapen subha ya blei te ki leng do so blei ki don haduan ki truwa ni kum ki rupai pa ke iba ngilak ban sim benta kum kiling dok tak apa don ke ke jin kinya jinya ro belong uso jong karmiang sentur bat simenta ke jing sebun ke jing lak sebun ya ki wei ke jing e ya ki wei namar da ke jing kinya ki ba kum kita lapan subha ya blei ong ke siti syaki Hebrew nang ta
ban peteng se ki Protestan ne mano ula bandang wo kumno ki Catholic pat ki batai ya ki jingkat father ne pa ya breu ya ki lingdo ya ke ba ki sim ya kane na ka Matthews Pulai dekat kentai Matthews Pulai dekat kentai ladang 40 ru pita tip hi sepang kane ka jing ong ne jing kren jing Jisu kalau ke Pulai dekat kentai tip bahaya kata borok-borok kam tam bom dei Katolik ne ki ya wo bahaya kane hi bar wat khot kpa ya no ha ka perthei naba don tang wei kpa jong pi ubah beneng wat khot kpa ya no ha ka perthei ti kini ki Protestan kin ong hatu Jisu da ka basai ula ong bar wat khot kpa ya no ka perthei don tang wei kpa ubah beneng atau kan ni kamlong ka basai ki bomlong Katolik kin keli ya kata ingin jibab kumne ya kane Jisu la keren ya kitu ki kentin ha kapor belau dumok ya ki Parisi ya ka jing sarong ka jing ki kam sim hang ni ula pun kam ya kurkom Hebrew ban kam penjur ya kamat ya keren ne kamat jing keren da ka ba ula ju pun da ka ba ki kom keren kom pun kam jing tho jong ki Hebrew la pu ju pun kam berbor por ba ki hikai bat Jisu ong kumne ban hikai ba ublei ukpa ulang utenrai bakut jong barok kabor ke ikhtiar kemut ba ublei ulang ukpa halor ki kpa kajing long bi ban sim tik ya kebala keren bakin mutik kumba kumta ban perkat ba ulamut ban khang ya barok kajing pun kam ya kaktin kpa kalau ke babit ban sim tik kumbala thoang tu bakan mut tik kum tu den bar tang don kam ban snu tu ya ke jing mut jong katu ke jing tho don kam nong batai namar kata te habakum ta kum nongin khot ya ubreu ubadei ukurim jong imei jong pi khot pa em ya u ni pin khot na kum no tapi buat tik kumara thoang ne Matius Pulai kendai kemuat pim dei siban khot pa ya yu pa jong pim dei siban ong pa ya u belai wo tang ya ki bangi khot pa ya ki leng do ya u pa la jong pim dei siban ong pa pim ong u da kreteng la de ong badeng u ong do badeng kum tang ide ban long rei kam dei kum ta kar kom kren kom hikai jung Jisu ring jing dumok paki sim trai halade jadi kam sim bat kim ken snap ya ke jing long ublei ubalong ubarok kabor ke ikhtiar halor ke iki barok ha ka pertei lemne bangin perkat bu Jisu la khang ban pun kam ya ketin kpa ha ke jing dei men sim na ba ki dong tho jang jutang ba thmai ki pun kam ya kane ka ketin ha ki bun jaka kum kuruksa ke we kam ki apostol nong ba nyau khot ar Stefan ula pai ketin la tho ko han men para bat ko kpa singap ngan ong uta ublei jong kaburam ula pau ha ukpa temen jongi u Abraham sai nata ha Stephen kong se ki Korean ru sau khatsan walada pidon sipau hajar kinong sumar hau kris pidon tang uwei ukpa pidon tang uwei ukpa dei manga belapen kaya pi hau kris mun khot kpa ya la de dei manga belapen kaya pi hau kris da ka banga ya lap ya ka gospel de piong panong bermdei ban khot kpa ya kileng do soblei ha bible hi ka pensisa bangi khot kpa ya kitu ki badon ki bari ki bosumarengi ha ka kam men sim ka jongi nang tanga pen kut dakane ya ka ba uwei u doktor jong ka balang bat u bishop balah dai ba ketemu Agustin ba kuit ba thok kum ne ba kai Henry kin long kileng do jong blai bat jong Chris bat kin sensyar ba
bat si hajar snem ibangi siam hajing penpau arpau ndriu arpau dekat ndriu kane da kapai sai kamut tang yaki bishop bet kita men kisan yaki pamantala khot da ka kerteng lengdok hak balang hendai tik kumbangi khot ya barok ki kristan ki kris wa kristan kemut ki kris da ka borjong ka sakramen jing penslet pala penslet da punya krisma kumta ngi khot ya ki baro ki lengdok soblei namarba ki long ki khot jong uwei ulengdok u jisu ngi bele khot lengdok ya ki mar ki long ki khot jong uwei u lengdok baru apostol Petrus u ong sepang jong ki ba ki long jai lengdok ba kenjaman sim u pai ben riu ba khoi yu bala sim na siti banikong ya jong Petrus long ke baar dekat kendai mo une u Augustine bakuj la sim ya kane mo te ngakermen kani ke jing batai ha kani ke sngi kani ke apologetic pateng ka yarap ya pi ban skutu ya kani art liki phang jong ke jing long bat jing don ki leng dot sublai ha ka balang katolik bat ke jing khot pa ya ki te perkut de kane te ke e ke ba nga penkut penkenau pi la don mono ban tit ya kini ki art kini kendai teli hang ni ki don ki medal kini kamtam ki ini ki nyau teli ndriu teli ke ba ya dei bat ndriu iwe hadu ndriu bat ke ba kendai ke ba dei bat uwe uri kuj ubar along u nong duai kenang ba ki yo jing lai lut ki briu bat naladeru kini Saint Benedict medal, Saint Benedict medal and cross, kini keychain, pada nu bakandai ru, udai biadai bat uneu Saint Benedict. Pila bantit, tit ekine, apa klik ya kene ka kerteng jong kene ka video hang ni, kan sami kata ka description, patang tu kidon ki link, pila bantit ya kine. Tiet ekine kini gilong kitiar ki bakongsan bangi day bandon bat ngi haka met jingi la dingim dengru haka jaket haka pla bangi kit wa la galong ka bala le ba shudeng ka khamba pada lese ngan sa airu ya ki ya kaling ba pintiet ki brown scapula ke ba ke Maria kal ai au Simon Stock ha ulum Carmel te kini kide ki lat ki sacramental bagi yo jing ada yang sacramental namarba yo ya ki jing ei bapun kami kini kitiar leng ba jong ki sacrament jing pen kentang do namarba de uleng do ba kerku ya kine ki atiar tin markata to ingin saya kenduk biang saya sin apologetic pateng biang next Monday hakas ngini kong biang to try kerku ya pi kat aduk kata kapor pine kenduk